Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Young Minds ka kynhun jong ki samla kaba don mynsiem leh isynei ïa ki longïing baduk barangli bad kiba shem pap, mynta ka kynti ha ka sien kaba nyngkong eh ka la pynlong da ka First Star Expo ne ka ïew-ïadei thied ïa ki mar kiba la wanrah na kylleng ki jaka bad kumjuh ruh na bar ri, khnang ban pynmih pisa na ka bynta ban ïarap ïa kum kine ki longïing. Ïa kane ka ïew tamasa ba la pynlong ha ka shnong Bhoirymbong kaban neh haduh 20 sngi kynthih, la plie paidbah da u rangbah shnong jong ka Bhoirymbong Lumdaitkhla, u Bah Taiwel Rympei, ryngkat ka jingdon lang jong u Sekretari Shnong u Bah Raiding Rymbai, u rangbah dong u Bah Everest Nongshli, ki nongïalam jong ka Young Minds ba kynthup ïa u President u samla Isynei Hing bad ki para dkhot. Kum ban shu pyntip hangne, ka kynhun Young Minds ka la dep pynshna ïing ïa kiba bun ki longïing ki bym don wat tang ka ïing ban shong ban sah. Bad dei namar kane ka daw ba kane ka kynhun ka dang ïai bteng ban leh ki kam isynei da kaba thaw lad ban pynmih pisa katba lah hi. To kane ka por na ka liang ka jong nga, nga shim ïa ka bynta ban plie kane ka trade fair. Bad nga da kyrkhu kyrdoh ba naduh mynta ka sngi haduh ba kut kane ka trade fair kan long ba ïaleh, bad kan don ruh ka jingmyntoi na ki nongshong shnong jong ngi, bad kan don ruh ka jingmyntoi na ka bynta kine ki stall kiba la wan ban invest lane ban ïashim bynta ha kane ka trade fair kaba long hapoh kane ka shnong jong ngi. Ïa kane ka por nga shim ban ot ïa u Raiban kumba dap ka jingplie ïa ka. Ka thap kti baroh. Pynmih jong phi ha ka jingtrei jingktah jong phi kum ha ba thaiñ jaiñ, lane ba thaiñ jingthaiñ kum da ki thri lane ki dieng lane ki handicraft ba ki ong mo, phi lah ban wanrah hangne ha ban pynpaw sha ka pyrthei ïa ka sap ka phong kaba phi don, ha kaba kiwei ruh ba wan na kiwei ki state jong ka ri India kin ïohi ïa kane ka sap ka phong kaba phi don. Ym ba ngin shu expect tang kiba nabar ban wan ne, hynrei ma ngi ruh kum ki nongshong shnong, lada ngi don ka mon ngi lah ban leh kumta, ha kaba ngi lah ban shim ïa kine ki stall, ha kaba ngi lah ban buh ïa ki tiar kiba ngi pynmih nangne kiba pher bapher, hooid. Nangne ka shnong ngi, nangne ka dong ka jong ngi, ki bun kiba thaiñ jaiñ, ki jaiñ India, ki jaiñ kiba paw ha hapoh ka ri India jong ngi bad shabar ri ruh, ki jaiñ India, ki jaiñ Muga, nangta ki handicraft kiba pher pher, ki jingthaiñ jong ngi kum ki kriah, ki shang, ki pdung, kiba pher bapher. Te kine hi ki dei ki lad ki lynti ba ngin shim ïa ka kabu ha kaban pynpaw ïa ki sap ki phong jong ngi. Long ba ka long ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta jong kane ka thaiñ Ri Bhoi jong ngi bad khamtam jong ka Eastern Zone, ïa kaba ngin wanrah kum kine ki exhibition kiba kham pher na kumba la kren da i General Secretary jong ka shnong, ba ïohi tang sha Nongthymmai, shapoh Shillong Fire Brigade, ïohi tang ha Nongpoh, sha Guwahati bad sha kiwei kiwei. Hynrei ha kane ka jaka jong ngi ka dei ka sien kaba nyngkong. Te haba wan kum kine ki program, kam dei tang ban pynphuh pisa, hynrei ka long ruh ban pynproh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ jong ngi, ïa kaban pynkhih jingmut jingpyrkhat ba kumno kine ki lah ban wan kumne, ngi balei ngim lah ban leh. Te u soh uban la ïoh mynta ka long ba lyngba ka jingkren jong nga bad i Bah Khonglah ngi la ong, nga ïa pynbeit ba lada don ki khynnah Bhoirymbong lane jong ka Eastern Zone jong ngi nangne kiba don ka sap kaba pher bapher ka jingdon ka jong phi, lada don kiwei ki exhibition shabar jong ka jylla jong ngi ruh, ki lah ban leit join, ki lah ban pyndonkam. Ka ha kajuh ka por ka long ban promote ïa ki tiar ki tar jong ngi na kane ka thaiñ, bad ruh ka long ïa kaban ïeng halor jong ki kjat. Kata ka dei kaba sngewtynnat. Bad kaba ar ka long ba ka jingwan kum kane kam dei ruh tang na ka bynta ka jingmyntoi jong kine, hynrei ka jingmyntoi jong paidbah ruh na ki tiar kiba kham pher. Ngi la ïoh ïa kaban thied, ïa kaban siew kum ka jingkwah ka jong ngi khnang ba ngi lah ban rah sha ïing, ba ngim donkam shuh ban leit shaduh shapoh Guwahati bad sha kiwei kiwei ki jaka ban rah ïa ki tiar kiba kham phylla.